Ki 19 ngut ki nongshong shnong jong ka Pynursla constituency ki la shah kynnoh ba ki don bynta ha ka jingpyrshah khanglad ban sam khaw hapoh kane ka thaiñ ha ki katto katne ki briew jong u Rangbah Shnong u Bah Madan Singh Kongtha. Haba kren sha ki lad pathai khubor ha ka 7 tarik u Naiwieng, u samla Dawanbor Diengdoh u la ong ba ka jingkynnoh bad jingpynsaphriang ïa ka khubor lamler jong kine ki briew ka la pynsngewthuh bakla ïa ki paid nongshong shnong kane ka thaiñ. U samla Dawanbor u la ong ba na ka liang jong ki kim don bynta ei ei ban khang lane pyrshah ïa ka dorbar na ka bynta ki nongbam khaw hapoh kane ka shnong. U samla Dawanbor u la ïathuh ba une u Rangbah Shnong u Bah Madan Singh Kongtha um don sanad haduh mynta na ka Hima Khyrim. Ka jingkylli ka long ba kumno une u Rangbah Shnong uba khlem sanad u lah ban pynïaid ïa ki kam shnong kam thaw khlem da ïoh ïa ka iktiar na ki bor bahalor. Une u samla u la ong ba na ka liang ki 19 ngut ki samla ki la dap da ka jingsngewsih namar ka jingkynnoh jong kine ki briew, hynrei ka jingshisha hi ba baroh ki kwah ban ïoh ïa u dealer hapoh ka shnong na ka bynta ka jingbha jingmiat jong ki paid nongshong shnong kane ka thaiñ. Ha ka jingshisha ngim kwah ban ïathan madan ïa ki kam shnong kam thaw. Hynrei da ka jingbym banse ngi hap ban mih shakhmat. Namar na ka liang ki katto katne ki briew jong u Rangbah Shnong uba kyrteng u Madan Singh Kongtha ki la pynphriang ïa ka khubor lamler hapoh shnong ban ïalam bakla ïa u paidbah ba ngi dei kita ki samla kiba pyrshah ïa ka dorbar na ka bynta ki nongbam khaw hapoh Pynursla. Hynrei na ka liang jong ngi ngim don bynta ei ei ban khanglad ïa ka jingsam khaw hapoh shnong Pynursla baroh kawei. Na ka liang jong ngi ki samla jong ka shnong Pynursla kiba dei ki nongujor, ngi ïeng skhem ha ka nongrim kumba ngi la phah da ka jingujor sha u sordar jong ka Raid Shabong halor ka jingpyrshah ïa ka jingkhot dorbar u Rangbah Shnong u Bah Madan Singh Kongtha. Namar kumba ngi ïoh jingtip na kawei na ki nongshong shnong jong ka shnong Pynursla Pyllun kaba la shah ai mukotduma ha une u Rangbah Shnong. Ka la pan da ka RTI na ka office jong u Syiem ka Hima Khyrim ba une u Rangbah Shnong jong ka Pynursla u don ne em ïa ka sanad. Bad ka jubab kaba la ïoh na katei ka RTI na ka office jong u Syiem Khyrim ka la pyni shai ba na ka liang jong u Rangbah Shnong u Bah Madan Singh Kongtha um shym don ïa ka sanad kaba la ïoh na ka office jong u Syiem Khyrim. Bad ha ka kyntang ïawai na ka liang jong ngi ki 19 ngut ki nongujor ngi pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka SDO Civil Pynursla kaba la shim khia da lade ban khot pynlong ïa ka dorbar ban jied ïa une ka dealer kumba ka la kular ha khmat jong ngi kiba don ha katei ka sngi ka 4 tarik bnai ba 11 jong u snem 2022.